Kekur marngar rikasi jaintia hakakat sautrik luber arja arpun rio kalau penlong ya kedorbar kur kebakat lai jongka ham Miriau Eastern West Khasi Hills District. Hakani kejingelang layadon lang do Reverend SB Marngar President kekur kinoi lam nak unit beper nolor kiwe pan. Hakani kesngi nakal yang kekur kala samru ya ki khusnam shaki samla ki bala wan shakmat haki exmenjing puli beper. Nolor kiwe ki program kala don ru ke jingpen ko buram ya ki riu teman kekur ki bala palat prapusan snam karta nolor kiwe pan. Kani kala day kejingelang ka ba khat lai. Namar ngilek na kawe ke unit kawe pat. Lai mo, deh bakal lai kan ni. Tegi program kejungi ke Longkumta, bangin ai report, ia kejeng terekam jangka central body. Kumno ke terekam bro sistem, tenang tangi ai award ro, ia ki kena pulih, lepas bah kelas ten, tang iway, betaf nambaro. Nang tangi ai ru ki ba tof aga HSLC abro extreme abro live stream kata science arts buat commerce nang tangi penkuburam ru ya ki long kepala ni ki long kemi ki ba treasure hem ya kekur na do ko sedang na do sena marajar khatway tenang tangi penkuburam ru lani ni nyau kor ya kecing ya ki rutuman ki bala palat prapsan senam ta kalong ni jule ke pos. To nang kali yang kejungi kekur marngar ni sultanat ya kejing wan pensyai kejong ma Andri Lamin ibadai presiden jong ka yaw shibidi kumarit society hakbadai bat kejing thumu jong gani ka society ban lum ya kikur baro ki bami na ka yaw shibidi tinggal nang kali yang kejungi kekur marngar ni don ka man yasno berkani ga yaw shibidi namar idai abang ipet betule ya ga history jong ga kurmarngar ngirung imi na githan jantian na kani ga yaw shibidi tenrei ngidon pat ka jing sngo khonyo ba jongi lani ka jing thut ka ba khandet ka long bagim pat shai khamtam hagbe dei bat kiwai kur gi besno lang ani namar bangi tip hi ba le si kini kimdei ki bana ka yaw shibidi tenang tangi don ru kawe ke benta ke badang don hak jing perkat ke jungi kamtam hagwe de ke syongkha syongman ba kani ke yaw shibidi dalang larung ni society ngi skong tho ba nimla syu ban ya syongkha bat kitu gikur baro ki badon society namar kila bon ba kila don kumba sanpau tam lani duna kikur kibami nagayaw shibidi te halor kata kanong rem ni kum ka kurmarngar ngidang ya tai kum nongin le tenrei ngidon ka hok idei hi try kibami na yaw shibidi iban jer kerteng namar kidon hadu san phokur tenrei ngi tang na West Khasi Hills kalong bangi sngo numar ha West Khasi Hills kamtam ki ni ki wei kum ki remen mo kinong dakhar kisenya ki maudo tikini hakajing syah kajing tip kajongi kini kim dai ki ding do pi dai mentan don na preng jongki kila ai ding do te hato ya kini ru ngin kentup na em haka yaw shibidi society pi lada kentup ya ki kapau ba ka society kata kam da yit benia ya katan rai jongki tingi kum kur marngar la kumno haba kentup ak society kamut idai ban yit benia ya katan rai jongki hato ki dai ni em ki bami na ka yaw shibidi kadai tang halor kata kan ore te kum ka ding do ro ki ding do ho ki dai ten rei ka bapala ka long ba ki marngar ki ton no ding do kim paryong ro ki tho no ding ki don ki badai ki paryong ki tho no ding do to ka to kam don jing wet yangi ten rei kham tam ki ni ki wei ki kur gan ki ba ngitip tan rai hi kim dai ten rei ta ka ba ki sim no ya lade kum pi ding do ki ni ki yasno no bat ka yaw shibidi ngi pediang ngi kejing ya dai ten rei ngi pediang halor ki ta ki nong rem ki besai ba kham tam ka syongkha syongman te yamantang impat ai hi ke jubab ko ba tikna langin yasno ne ngi yasno bat ka yaw shibidi society ten rei ngi sngo bangi don hok ban yasno imdai ban lamar ngi dei hi ki bami na yaw shibidi ten rei kata ken ku malaong sakmat ba kadon hi kejing bom
baik ke bom syai hangi namar ba kita ki wei ki kur ki bangi ngitep kimdon history ai ru em haki bakimi na yaw shibidi ki wan yasno ba yaw shibidi na kaliang jongi ke marngar abangi lech syak banya simentah ka dorbar jong ka yaw shibidi nilai kum kiri shimat bangi lapha nang nagakur marngar ani kiri sensitif nagakur marngar kalong tak ngimpat long official hangi nu balai setai usulat ban sngap penrei dei ba ulet ban mi khamat nagakur marngar namar ngimpat ai ka jubab ka bot syai ka patikana ban yasno bot ka yaw shibidi ngim jule kelam kelenti ndai ngilai ja kelenti namar ba ka dorbar kur jo kur marngar hi ka ong ya mentah ngimpat dei ban ajubab kerki namar ngi kwa ya kecing syai hak pentah baro ngisa laj penesno Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batai kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya